Hakanok pai sngi jong ka khandai tarik unai lur arja arpusau lala ban yo jing tep bau sembut menteri rangba ka jela uba khmi ikatanat kampo yeng bat ka PWD uba Prestone Tynsong ula yo kempang Kynsan ya kablara marmari u syagajaka Sumar Nazareth Hospital ka badan halat mukra. Nak jing tep ka babnya ka bayo anak tolong kubor ka badan Nazareth Hospital laya thu baya uba Prestone na wanra hakapor mensngi hadien bola kempang ki baya dai bat uklong snam lani ka stroke. Katulong kubor kaya thu bakani ka jingpang ka diga stroke kabalong mile yamanta babadang hap hapo ka jingkmi ki doktor ka tega hospital yamanta patlaboy u menta ha ICU haba persyang menpan jingtep na ki doktor ki bapet ka tega hospital la suyo ka jingtep bayamanta udang dan hapo ka jing Sumar. Kumno ba raju? Kumne kong ale Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor Ai ki ration jong menta ubnai. ha ta Ba ukau iu unia. kong undi udai khau plus F ukhau fortified Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jinga dai kumno. yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F haki Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya